Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka jinglet khang tala kinong kitkam ka village health center jong shnong jongsha ya ka public health center minta ka arpho tarik nailur kala penong ya ka sarkar jila ban pha doktor marmar minta ka sngi ka arpho tarik nailur ban wan pet ya kinong pang hadian ka jing shem shuti ka ba sau pusan sngi ki arngot ki doktor ka kong klaren lingdo ka badai ka khot VHC jongsha kala thu ba kanong kitkam ka VHC kila let play biang ya ka PHC jongsha hadian bala yo do we u doktor ban pet ya kinong pang nga nakaliang nong yalam jong ka village organization harangkat bat I shaman jong ka VHC nang ta hakakerteng jong sordar namar na kidaw bamla tiar umla bandan hakani ka step ka banita hakaba ilawan ban play kani ka PHC daga jingwan jong iwe I doctor iban shim ya ka jaka jong I doctor in charge Dr. Nongbri ibadan hapreng ka syuti te ngila kemen hado kata-kata bangilala ban yo biang ya dokter iban sim ya ka benta ka bakongsan hapo ka PHC te kani kadai ka jing pentip sapi baro pinong song jong ka mau kun raw konsuensi ki bahap hapo ka PHC jong sya ba ya kani ka PHC la sedang ban play biang nadu menta kasni namar bangila yo ya we par u dokter ubawan ban bujli ha ka jaka jong doktor in charge Dr. Nongbri ibadana pedang kesyuti tengi ai ke jing kublai ka bakarpang ya I doktor in charge ru I Dr. Nongbri ibaladon lang hakani ka step banwan banbu lenti ya ini doktor iban sim ya kani ka benta bakarpang hakani ka PHC tengi ai ru ka jing kublai ka bakarpang ya ka department jong ka health kabala sim khia ya kani ka benta ha ka bangi kum kinong song jong kani ka thai ngimat ya kajing ladakan ni ka PHC kamdan ya ki doktor ki batrai hang ni te kublai sibon ya kajing long balakloy jong ki department ki bakham halor ki bapet bakhmi ya kan ni ka PHC ba kilala ban penbiang penbit ya kajing don kam bat kajing thrang bat kajing angnut jongi kum kinong song jong kan ni ka than mau kun ro hi barok away ki bahap hapo ka jong sha PHC te sa sisen biang ngimdan ban kran da kumwei pan hakakerteng jong isardar ba olet harsono badai rang ba snong jongi ni ai ke jing pentip ka bapura sabarok kinong song jong kani ka than jongi banado kani ka kentahi pila banwan sepo PHC lada pisiam kinu ki jing pang ki jing sitam ila don I doktor iban ai ke jing sumar na ka benta jong pi tingim dan ai ban ong sada kumwei pan tang kumtahi kublai sibon kublai si hajar ngo